Kini ke All India Radio Shillong ke khubor dan puliah di meri nong ganti walang. Kimar ki pakongsan jong ke khubor mentaka step. Yakran Menteri Rangbado kari Narendra Modi berki Menteri Rangba jong ke jela ban penklan ya ke jing kon persya ya ke jing pangklam COVID-19. Mang ke Sarkar Meghalaya arpunrio point lai pra klur tingka ban thiet khaw nak banta arbanai ha ke jela. Kah nyau trap 8 CV19 kan ai jing kershani ki long yeng long sam ki baduk hakini ki arhwe sngi badon ke jing pakhang ha ke ribaro kowe ki khubor ki babnya Menteri Rangbado kari Narendra Modi minhin ke sngi ulai kren baki Menteri Rangba jong baro ki jela lingba ka video conference bane mirjing mutlang halor ki latre kam bade bane shim bane khun ya ka COVID-19 Menteri Rangbado ula ai ke jingkuble ya baro ki jela ki bal kershan lang ya ka rai ban pakhang ha ka ri baro ka we ka India kala yo khendiat ka jingjob da ka jing pakhang ha ka bakala la ban penduna ya ka jing sapriang jong khnyang jingpang ula yaro ya ka jing trelang jong ki jela baro kum ka we ka kenhun ka bakhlan wala kata na ka liang jong Menteri Rangbado ula padi lepa ya ka dak jing maham namarba kala bandon ka khlam ka ba arsin ha ki katu ka nikiri Menteri Rangbado ula banjur ba ka thong ba kong santam ka long ban penduna ya ka jingyap jong ki brieu ha ka ri namar jong ka khlam ha kini ki khindiat tayo ki banwan ha ban penklan bha ya ka jingwat ka jing test ba ka jing penjengai ya ki ba pang na ki ba koj ba khia la ong Menteri Rangbado ula krandu alor ka jingdon kam ban penne ya ka jingyat bet jong ka jing sam marbam ka jing biang jong ki dawai bat ki we ki mar ki ba kong san Hakawai pat ka khubor Menteri Rangbado kari Narendra Modi unya samlang ya ka video message bat ki pat nong shong shnong kari menta ka step hakapor khandai beji ka Sarkar Meghalaya kala mang arphun rio point lai phra klur tingka ban penyo khaw shilak khat new hajar arspa new phra quintal na ka benta arbanai hapo jong ka open market sales scheme khanang banyo penbiang lepa na ka benta arbanai kat badang ya ka jing pakhang ban yada na uknyang jingpang corona ya kanila penbenado Menteri Katanat Food and Civil Supplies jong ka Sarkar Meghalaya u James ki sangma minhnen ka sngi habai kran miginong pathai khubor ha main secretariat Shillong u sangma ula kubur bakadon ka jinghiran khaw bat ki ki mar ki bakongsan na mar ka jingthiet kende jong ki briu di khanang man penbiang ya ka jingdawa ka Sarkar kala shim ya ka rai ban penyo ya ukhaw na ka Food Corporation of India FCI bat yau te ukhaw ansalit shim hi da ki DC bat ansapan poi ha ki yau de lang ulai thoru ba ka Sarkar jilla ka tre ringkat ba ka FCI ban skau tho ya ka jaka ha ka ba ka Sarkar Meghalaya kan la ban kit ya ukhaw namar kalong kaman jong ka pangklam COVID-19 hakari baka parthai hi barok away bada ka jing thmu banya da ya ka jing sapriang jong khnyang jing pang ha East Khasi Hills District bad ha Meghalaya ka District Magistrate East Khasi Hills District Shillong kala penmi hukum hapo ka kendon an chis pa saw pusau CRPC bala penjari biang ya ka curfew na do ka step jong ka lai tari uyayong arhajar arpho ka bantri kam hadu hnreu bajim step jong ka hnreu tari uyayong arhajar arpho wala kata la pelat ya ka curfew na ka benta ki pulit ba ki sipai ki kinhuan ki betre ka koj ka khia ki dukan dawai ka MEECL bat ka power grid ka tanat marbam FCI PWD PHE Shillong Municipal Board Shillong Cantonment Board Telecom ki bank ATM ki jakat he umpanyang bat ki to ki betre ha ka pathai khubor Don ka way ka kanhon bala seng di kibriyo ki baya hap jingmut lang ya ka bala jer kerteng nyau trap 8 CV19 ka badan jing thmu banya rap ikilong yeng long sem ki baya kendo jing e ha ka ne ka jing pakhang ka ba arpu way sngi ha ka ribaro ka way ka jing thmu ka bakong san ka long banyo lum ya ka jing rap na ki pat pa ki badan ka mun sngob ha ban kersha ne ki way pat ki ba khamduk khamtam ha ki thanyong kendong Usong kono jong nyau trap 8 CV19 uba Allen West karkong waruong bakalong ka ek bas ngoyo man siem shibun na martang hapo ka lai kenta ka jingkershan pisa ba ka kanhun kalayo kalapoy kumba silang uba Allen uong ba kilayo man ay jingkershan ni kumba shis pa lai phulai tli ki long yeng long sem ki badan ha khar arshnong ha terna so rarim lat mau phalang hadu lat mau siang ka bahap hapo so ra civil subdivision Nakaliang jong ketika kenhon kilayo asam kumba 1,000 kilo ukhaw hakabala sam mar arpusan kilo kaway kalong yeng.
mentakin persyang sakajing sami ki weipat ki marbam hasok ha hadarang bat shnong pedeng hawar jaintia bat harilum jaintia. Kani ku khubor kawan shpina ka All India Radio Shillong. Namar ka jing saphyang jong khnyang jing pang corona ha kari barok away ringkat baga jing khat pakhang jong ka sarkar India hadu atway sngi ka Center of Medical and Sales Representatives Union Shillong chapter kala shimi ka rai ban IA ki dawai she ki brio ki baduk. U secretary jong ka seng u supriyo dharu ong ba ka seng kala rai ban IA ki dawai she ki brio ki baduk ha ka bakum kani ka porlanan. Ki badan kam jingirap ki laban phone hau number kendai pra nriu lai not nriu nyau kendai lai iwe bat kumjuru hau number pra nyau lai ar not sau lai. Ka sarkar Assam kala kerpa di kibriu baro banyas nok tilang ha ka jinge khun thama persha eka khlam COVID-19. Ka sarkar kala penmi eka Assam Arogya Nidhi Trust AANT ban ajing shan pisa bat ki dawai dashin badan kam nakabantai ki brio ki beduk ki bekerdu. Ki brio shimet ne ki seng kila ban no senyang sha ka Assam Arogya Nidhi ha ka SBI account number lai r iwe r sau pra iwe not iwe but u IFSC uday SBIN not iwe not new san. Palat riu hajar ngot kibriu kila dep no senyang ha kani kapor jinglanan. Ka sarkar Mizoram kala shimya baro kila trekam ban penbiang ya ki marbam bar ka jakasa na ka benta ki nong belas ngi ki bawan na syabar jela. Bon ne kiseng bhalang jong ketika jela kila tre ban penbiang ya ki jingnon kam ki bekongsan na ka benta ki te ki nong bela. U menteri ketenat ki kampok yang ke sarkar Mizoram ulal cham liana uong bala ai hukum ya baro ki district baki deiben kit khia ya ka jingpen biang na ka benta ki nong bela ha ki district ki jongki uong baka sarkar India kala da betha ya baro ki jela bakin penbiang ya ki jakasa shipor ha ki surok ba ka khubor sarkar ko ong baki don khandai spa sauphong ki nong bela sngi ki bana bar jela ki basakut menta ha Mizoram. Ha Manipur ya ubriu baladon ha ka tabligi jamat ha Nizamuddin Delhi la shemba udon ya ka jingpang COVID-19. Menta ka Manipur kaladon arngut kinong pang COVID-19. La dep dasru ya khatwengut ki weipat ki balalet sha ka te ka jingalang ha Delhi bar kini barok khatwengut kim shim yo pang. Dang sa kawe ka test ka bampat sha ya ka ba test biang ha Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences Imphal. Menteri ke sarkar Meghalaya uba dipet ya katanat jong ka kot ka khia uba EL hek ong ba ka sarkar kan ya ka no ka lat ha ka jing persyang jong ka ban te la ka me ka jing sapriang jong khnyang jing pang corona. Menteri ong ba wat la ki jing non kam ban penbiang ha ka jing sumar ki dang duna ha ka ni ka jela ula yo ka jing pentikana na menteri ka tanat ka kot ka khia jong ka sarkar India ba ya ki jing non kam baro an sapan poi sha Meghalaya. Ha ka bede baka jing tes ki nong pang menteri ule tho batat hadu mentala dep tes ya san pu arngut ki brio bat baro ki khot na ka te ki jing pang. Ka North Eastern Service jong ka All India Radio Shillong ha ka Radio Bridge program jong ka kan sapen sngo shapi ki nong ngap ya ka jing kren halor ka phang ya da yeladi ya daru ekiwe na ka pangkhlam COVID-19. Katika program kan wan shipi shipit ka janmit na do ka por khandai la 10 minit hado ka por 10 baje. Kinong shimenta ki kentop ya usri Sonam Gelston Bhutia State Officer Health and Family Welfare ka sarkar Sikkim Dr. L. Jampa Epidemiologist State Surveillance and Nodal Officer COVID-19 ka sarkar Arunachal Pradesh Dr. Pradeep Bhomik Medical Officer Agartala Government Medical College Agartala baru Dr. Pachwa Lalmal Soma unong aiktien ka sarkar Mizoram halor ka COVID-19 pilapan sngap ya ketika program hau FM Shispa.iwe megahertz. Ka sarkar Padang kala bathaya baro ki jilla bar ki Union Territories ban pentrekam janaya ka jingpakhang ni ka lockdown katkum ki kendon bala bu perking. Ha ka shiti bala pha sha baro ki Chief Secretary jong ki jilla u Home Secretary Ajay Bhalau ong bala shem ba ki don kattu ka ni teli ki jilla bat ki Union Territories ki ba ai jingbet ban yat ban yeng ni ban tre bat ki bamdei ban lat satya na ka jingpakhang. Kani ka long ka jingpen Kenya ka hukum pakhang ka sarkar ha ka ri baro ka we katkum ki kendon an jong ka disaster management.
Katuk ni ke khubor kelakut bekalawan shpina ke All India Radio Shillong. Sa shipor kata ke por prabaji nginya sob ke Daily Station nak menta ke khubor ke ketin Hindi ban penbut ke khubor pareng ke por pra katsan minin. Kini ke All India Radio Shillong.